Shubor nakaslem jong unongsan Hima. UMLA ka UDP na Mawphlang constituency uba Abiyon Star Matthew Kurba uday tang mau marway na padeng kisawngot ki MLA kibayakon ha kani ka election MDC siya ka ki HADC ubala siya Liem no ha Kyrtong ka Voice of the People's Party uni Kyrtong ka VPP uday uba Lancaster Marbanyang ubayakon nakaseng VPP katbaki way kideki MLA kibayakon ya kani ka election MDC kata uba Sensyar Lingdo nakaseng UDP na soyong Nongspong constituency ula job da kabapen Liem ya UMLA barem ka soyong constituency uba Samlin Malnyang nangta uba Sostenus Sotun UMLA ka NPP ubayakon na jirang uba Pius Marwen UMLA ka UDP na Ranicor constituency ubala job ha kani ka election MDC ka VPP kabade ka seng kabadang thamai kala job hadu khatnyongut ki Kyrtong ka HADC ka NPP kabade ka seng kababat ya kabor sensyar ha ka sorkar jilla kala job tang sawngut ka UDP kabaya lang bat ka NPP ha ka sorkar kayo tang sangut ka HSPDP ka job tang uway ki Kyrtong shimet ki job arngut.